Shan and sapenlaj pajbano ya ka khasi music video ka bathamai ka balai kerteng jubab haka khatan reutare ko nailor arajar ar pulai kumaha ka po hendro baje janmet haka YouTube channel ka balai kerteng risendong production kinangi shimbenta haka ne ka music video ya ka balai kumiteng shop dai shan bor khar lengdo bar balai kumi puron dai ladia khar lengdo ya kene ka jingruai balarwai dai babel mersing batidan bok taryang badia kabala direct dai ponda sim ya kene ka music video laring dur tangha ki jaka kibadan hapo kari boy district kajungmo jong kene ka music video ka bathamai kalong baw samla shinrang uyai up ya ka jubab jong ka samla kentai kata ka jubab ka baw tengshop udah trang bat angnot hadu kata bat haden ola yona ya ka jingit ka bashisha bat baro arngot kida kwa e baka jingit jongki kanyai ne sa shijunom haka jingem ka jongki